Pynkhlain jalade hau Trai. Haga bor lajong. Ai ke Blei pi haga ni sngi haga kerteng ke batiang tam ke jong Trai Jesu Christ. Ke Jingpuson ke Ktien ke jong Blei ke sngi kan long la ke city Ephesus ke long ke ben Rio ke khat ke Shipo. Ki Ktien ki bong haga ba wai no to long ki ba klein hau Trai para ke bor ke Pynkhlain jong u. Haga ba wai no kini ke Ktien haga ba wai no kalong kabadon kam hadu kata-kata. Nomor berbor ki Ktien penkut ki long ki bakongsan. Ubreu adian bulalit no na ni kapurthai. Ki bahing basam ki bayet ki batan ki ju persang ya gaban kenma ki Ktien khadu pa Ukraine. Ma ki long ki Ktien ki bakongsan hadu kata-kata. Te kini ke Ktien ru ka wabsul Paul Ukraine ki bangat. Ktien ke baong ha ke bawai no ke bumut ha ke bakut la ke day pi pin ken mau ya kene la fiklat ya baro pidan kamban ken mau ya kene ke Ktien ke baong to long klan how try ha ke testament ke berem u Blei u kintu yo Joshua un Pynkhlain ya lade un pen slur ya lade un long klan un long slur rega syukut no kunta Blei u kentu ki kol Israel u Blei u kentu u Israel u Nehemiah bakin Pynkhlain yelade de hinre haga testament ke batmai kala don ke jing Pynkhlain kendiat hagri ke Ktien ke wan raru ya ke jingmi ke bakrau bar ke bayi per hadu kata-kata naga jutang ke berem namar haga jutang ke berem umen sim ko jong Blei 4 Haga jutang ke batamai ila yo diang yo men simbakoi. Men simbakoi ulong ke bor naga benta jonga bat jongpi. Ibreu ke testament ke berem kem shim lala ban job. Ani kem shim lala ban long janai. Nambar ke David ke bor ke jongki, ke jingale ke jongki, ke jing persang jongki. Daga bor ke jong men sim jong Blei. Kumbalong ki senran men bagi don rengkat baru Jisu. Wad bagi tiak baru Jisu. Ki ya rengkat baru Jisu. Ki don baru Jisu. Henry ki syaram. Kedau bagi syaram kalong. Namar ba 4 ayu men simbako haki. Dan rengi ayu ayu Blei hadian jong Pentecost. Men sim jong Blei lawan hiar syakri ke pertai. Leng ba men simbako. Pensyat bor ya baro ki banget how try. Harga bor ke jong mensim bukuan. Ila ken ban ya syuprang. Ila ru ban job shibun ki eke harga jingem. Kenang banginam la ya ke ban sngau krau. Ani ban kren sarong. Ya ke jingla lajong. Ktien ke jong Blei ke ong tulong klan. Harga jing klan ke jong pihi. Henry ya ke jing klan ke jong Trai. Harga bor ke jing klan jong u ong ke Ktien u Blei. Di hagri kesengi ke pemerintah. Laga day ngi bingin long klan. Tungin long klan haga bor ke jing klan ke jong Trai. Ktien ke jong Blei ke ong. Haga gospel u Yohanes ke long bakhatsan ke khat ke basan. U Jesu Christ ong di Ktien. Manganga long u ding sawan. Mapi kitanat. Utau bayay ne hanga bat mga hau. Utau say so shibun. Nabaklam mga pimla le eru em. U Jesu Christ ang klam mga penom la ban le ru em. Mentaga jingdon ke jong men simbakoi hagadi ka perthai. Kadai ke jingdon ke jong Jesu Christ. Namaru men sim jong Blei bat u Jesu Christ kilong kawai. Ban mentangi sngot hu naga Ktien ke jong Blei. Kumba u Jesu Christ ang klam mga pemla ban le ru em. Dikai ke bangidon kam hagadi ka sngi bangin tep. Kumbau Jesu Christ lapan ihi kini keduksa. Ketenat kam dan kam ban kuslai naga bendaga jing seso. Lagi sudah kam betang ban sno au dieng bah. Tilarang giru ngikwa ya ban seso. Ngim dan kam ban kuslai lani ban keli kumnongin seso. Lagi dan kam tang ban sno ila di hau Trai. Tapi kwa ban long klan. Pim dan kam ban tip shibun syapang kata jing long klan. Kumlo ban long klan.
dan kam mantep tangkawai kata kalong ban pendam yala di shau Blei ban sno yala di hau Blei ban IT no jing telot shau Blei ban IT no jing bomla yang baga jing duai ban ngin thu shau Blei bau ngidon kam yu ban ngin wan shauru kumbang ngilong pada hang taken pen yo ga bor ka jong Trai pada ka Jingpuson pada ka bor ka jong Trai pila ban long kinong job hadu ka bakut jong ka jingem to Blei ka jing suk long kat ba peri ka sngi wat klet ru Blei e je fi kumba filong amen.